You roi try. Ngai ngu you try kan ka sing bing you on one biang shking ka jong fi limba kan program ka Potternet. Mangir kwa priang subhai fi baro kinong pe kan ka sing ha ka teng ka jong discourse sublong no penim jingi. Shisha ka khtin ka jong blay ka long sha ka jing ku ya ka jim ka jing we pi we. Ka long ka bor, ka long ka ta ka gm, ka ba pentken, ka ba penkemen. Ya kan ka men sim ka jongi. Bara kini ki teo bla dap ilai de pet ya kan ka jing suk ka bi shisha. Ka jing kai ka jong discourse halor lom. Ngilai pet pang suk ubadok. Ngilai pet pang suk kita ki besong si wan pentingan niki barakani ka singiru ngine pet ya kani ka benta ka balai pat hebu discourse wang suk kita be jemnud na baken yo ya ka kendo barakani ka singi aingu baidon ka bangi paso bante kumjori pastor molong hebi yo balit bani ti jalio spang ka jimut jong kani ka ktien bu discourse ukren suk kita ki be jemnud na baken yo ya ka kendo bar skwa man kali bo hi pastor molong mo kani ka po kabumut kumno bu jisu ong suk ki be jemnud ai kuble ya fi kumjuri pasabantai we dalang ha kanai kapor banya don ya ka banya ti banya mir jimut na kanai ka ktin ka jong Balei ba kanai ka diga we ni ki khot ha ka bible ka ba da puli I kumba ka suk ya ban so tho henry banti bat ban ngam kalong ka ek ka ba e kumba fi ong phang ka ting ching jemnot na war hang ni ka ong suk ki ba jemnot nawakin ya yo ya ka kendo but haba ong jemnud kadon ga benta ba mo ngiju tiprut na ka testament ga barim ba kitab Ezekiel lakran arsian ba Balei don ka bor ya ka dot ma bat pen kelas ka dot do dong ba jem ka ba mut ka ba kloy woodwood ban pediang ngala banong fi Balei upen kala ya ka dot mau ka jongi sa ka dot sponge la ngalaw na nuksa fi ga sponge ba fi bu ako em ka chit lut ta helde fi ma fi bu po le am ka chit ra namar Balei ude mau ki don no ki briew ki long kunta ki long e kum mau wat haba ki yo sngow ya ka ktien kim la ban ki chit na ga ktien hala ki don pat ki bo Balei upen kala ya ka donot ben haba yo sngow ya ka ktien ki kloy ban pediang ya kata ka ktien mo pastor ta kadai pastor mo ba ngisung tho Abu Jisu krani kentien shisha bangi perkat kamba fiong do basdang sngo kumba jam sngo kumba kasuk ban sngo tho andre bangi ti jelio ya ktien jong Balei de shisha ka ngam jelio ba kadai kita bangi ti ba dia ti ya ka pleng ka pen scam ro ya ka Nongkhryiem pat long kumba bo briew shna ya ka yeng lo ti tang khendiat ngai kita ka yeng kan scam andre habang iti jelio ka ktien ka jong Balei long thik kumngi shna yeng badeng ta plengi shem ya kata ka Nongkhryiem ka baskem bangi laban sung tho ban penyeng wat ya ka jinget ka jongi ken hagalor kata ka jingi kai ya ka bau Jisu hi kai so ki be jemnot kumbalong pastor mentan ka donut mau ba ka donut sponge ka donut mau ka donut ka basrong ka donut ka ba pen ka basngo he ka basngo tip ka basngo nang ka basngo biang lo na dong sedang bam sngo dan kam te no kam tam ka bam sngo dan kam ru wat you Balei tadeng ta gata ka donut kawan namar ka pop kawan namar ka jingile persya kawan namar ka jinglong ka jong briew hagata ka fallen nature ka jong ma hagata ka jinghap ka jong ta ha ka pop badeng ta ka pene marbun sin ngala ngapet na ka psychology ka jong briew ne ka ka temperament ka jong briew ngai ibun sin ki briew ki long ki bile persyam namar ba Balei ki le persya ka daw ko long ba ka upbringing ka jong kita ne ka ka kom long ka jong ki ne ka ka jing sha nyo ka jong ki haki paralok ne hakita ki ba ithu ithawam mar ki sha nyo benyam mar ki sha nyo ben ki wan ra ka to man sim ben pen ide banganga banganga nang banganga start kawan ka to revengeful spirit bagade kata namar ba kadon ka hapo padeng tang iba abo briew lahap ka pop ukwa pen ibe banganga biang abo lahap haga mo haga po upen ibe banganga ngaklang ngabiang tadeng tabun sin afin pe ko faro namar ba usngo biang haki eke bar khoi ta daw ka donut jong ka kadon ka do ka donut ma ko mala ikran mentan to Balei ong ya ka bukum kata ong ui wat ki Israel ta kadon kata ka donut mau tadeng ta Balei ong cloud no kata ka donut mau
ngan ai ki ka download do bat ngan ai u to men sim bat ya ka ta download ke jonga haki pa jisin mangiyo ka download ke jong blai ka bomut ngiyo ka jingkala ka bomut ya ka jingkta ngiyo u to ka download sponge ka bala ban pediang ya ka bo try kren ne ka bo hikai tadeng ta habang idon ni ka download ka batmai ka bomut ngi la ban pediang ka ta ka batmai marumau vinte da umne da ka tuit no Henry ka download sponge pat ya ka ka bathe au sponge u kejet lute. Tading tau jisu ong ka way ong lada fi da yo ka download ka batmai. Kamu ka kren ba fi yo men semba koi. Ba sin fi yo men semba koi ki so ka jom semba koi ki pau. Ba way na ki so jom semba koi ka jing jemnud. Ka jing jemnud ba ka bor la de ka to ka ba last do. Ang so ka ta mo ba ngidon kam man yo ka download baladang imdan ka download am nginom la ban ya chaprang ka jing shakri mar ka download ka ba hu blay u ta man panan kam tadin tangi puli na ka por ngi tip u Moses ron kong u dei u briew u basarong ka download ka jong u namar la yo lu ki training ka jing hikai baro nagari Egypt ba usngo ba la usngo ko la biang usngo ko dan kam shu u blay ru Tading tahadu bau blay uyo aban perluet ya ka download ke jong o. Saufusna mudan hari Egypt ka download jong kala Tading ta bau blay upa ya usai unang to. Upoi sidu banda. Penluet si saya kata ka download jong o ang tahapo. Reclaw ban up ya kita lang brot tau jong o jetro. But uyo ita ka download ta blay iPad uyo ka download ka batmai. Bading ta la ong yung Moses bo de briew jemnud tam. Tading ta on la yo ka download ka jemnud ublay ula ban panon kam. Yaw tau briew. Tading ta ujisu ong ini kintin ong suk ki jemnud na bakin yo ka kendo. Kabumut kumno namar ujisu hi hikay yang tu ong ba tuwan ka hima jeme long ka man jeme ha kendo kumba beneng. Kamut sisin wi don ka download ka jem. Ka jemnud mo ka download ka jem. Lende kata ka bolong tender heart, lende ka meek mo in the spirit. Ong ka ktiin parang. Habang idon ka ningiyo ka hima ka jong blay de. Mangiyo ka khandaw. Mar ka hima ka jong blay kamday siya kaday siya hang niya khandaw. Badayang ta habang yo ta ka hima ka jong blay. Ng iba nakatahi pat ula ban ay ka hima ka jong blay. Siya kita ki briew ki balong maraw. Badayang ta uplat meraw ya kita ki bisa khom ki bisa te aga kti ka jong uparo ban ai ki ya kata ka hima ka jong blay ban ai ki kata ka jinglat lut ban ai ki ya kata ka jingem ka batmai makir ki ki be donut ba mo sau spale pos nem ki la sha khom sha te kum ki meraw makir ki la donut tu Moses hadien buloy opdiang ya kata now blay uyo ita ka new heart and the new spirit mo ka download ka batmai ka men sim batmai badayang tau blay uyo an panan kami kanang baon ay lang kata hakita ken ki badan ka jinglong maraw mga snowy kata bu jisu ang ingiru ladang idan ya ka download ka jemnud ublay ulaan panan kami ka jingim ka jongi kadi kata ba ang jisu mo wang to sim kani ka kor ka jonga happy to hikai ru nga boleh loy berberet ka download definition mi kata ka jinja that ha kata ka men sim ka jongpi mut abang ikran ya ka ba ong ka jemnud ka ba thau bai mut ya ka jing penret ya ka jing penret ya ka jing penhapo mar ka jing klo ban pen ko ngu ha ke ba ka khtin ka jong blay ka kren mar abang i kata mo kum ba u blay te udah so sorong te ba yo David wang ba uni ulong kum ka download ka jonga hang tu apo ba Paul kren tu kam apostol wang ba ko ngu ba yake ba kaman ka jong blay ka kren tadaw blay wang yu David udan kum ka dono ko changa hey ba yu sol kamong ya kata riu David wang ma blay abang ipek pang ka jim ka jong David ma ngi ko bang like krem sim tio ma ko habang ipek ka to bang so ba so sin patingan udah so si siya boleh pop boleh persya blay tadaw blay wang udah so sorong te ban ong yu David ba uni udan kum ka dono ko changa kata daw habang ngi wan show try utrai ai ka dono ko jong try ha ka jim ka jongi maka de kata sin bangi long ki jemnud ngiyo ka jing suk ngiyo ka jing keman law de briew buduki ngapai teng ki briew babanya akali kam to ki duki ki kumtim kum telada ngapai utu briew betim betelam utuhi wajenjar de utu briew syatim tenlai mlelai ran re utu bedom buduki ujenjar him umyo jing suk la wat gitu ki besong lang ha ka kali la de ka tengah ka jong ki khon mapli ki kendet
Peli rumah kia rit lang dengan sim makiru kia sungu silang sungu leran lang deh. Tadi yang ta habangi don ya kata donut ke jemnud. Tengah sungu ke jing suk kawan ke jing kemen kawan kata ke hima ke jong blade tingi op pediang ya ka. Tadi yang ta bahabangi yo ke donut ke jemnud ngiyo ke kendau. Bakata ke kendau ke kata ke hang ni kendau ngiyo kata ke jing imhi ke badap purana ukreskan. Mau pastor orang syukur kan kena mau. Habangi kira cepang tak kajin jenut kamut bangin syuai syapat ikabam day. Mde ban syak bam de fi jeng jemnud kamut bagi jem ya ke jeng bam hok. Fi Jisu ure ba jemnud. Handau ya boyo I ya ka temple da bagi ya kayu jemnud hang tu. Fi haka Bible khasi ngimdan nang kantin jemnud. Ala fi pulia nak sam lai punyo dekat bakal way kawan kini ka kantin ba ong lui. Nang ta u David u ong haka sam san puwe la fi pulia hang tu. Dekat basi pau orang tu penlong ke donut ke Nongthymmai hapok jonga. Fi ke bamon tada ngimdan ke tu ke jingloi le udah utara ibu penkala. Oi barok yang ngi nature hi ne ke jinglong ke jongi briew hi. Ngi barok ngimdei ki balong lui. Ngi thut hi, ngi dom hi, ngi bitar hi. Dei kata upo luong pepsos tu bitar wal lapop. Ke jing jemnud kamut bangi jam ya kapop ke jing jemnud ke bamut ngi jam jai haba ka wan ka tien jomlai ngi pen kongo e lade wat ngi pusan ye lade ngayeng ne kat kum ka tien jomlai fi ka to bo yo e khndo pe sam lai fu nyo ru ka kran de ka ta ka ju e khot ba khat wai ko ong henre ki ba lui kin yo kinti ya kari pi ka kran da nama boleh de tang ki ba lui le fi ha ka perthai ki ong ini pisi datan pilui tan dari kata pidu no namar balai tentang wat dia ka hok ba khando khmu mata ka di ka hok jong pi sngap jarbe sakni hoi dapat te sakni han itu bakni ki kemen be kata de jingkli wa krau hanre pi pa lui be halade lui umde ya ka pop lui ya ka ktien pi don pat ba ingat bam judom ki khon da di ru madi Balei sobha male ngate ngam Culinary ki kata di ke basnio da habang ngaong ba jemnud ngajam bangan yo e ka khndo ka bomot khndo ka kran ka mun ka nongkenti ka bomot kani di ke ying jonga ngade bru ba jemnud kani di ke ying jonga par ha kani nganum sha ya ka pop bakan wan runge naite ki babon ba ki briew ki ship ka buno ya ki briew ki ba lui kan mau baik kiba lui haka jingbi jongka perthai pi sha sim kabu lada fi lui haka ktien ke jong blai pi jemnud ke iba ong ka ktien ke jong blai pi le ngakwa banong pi pindi yo mat ya kata jingul khu ke jong blai fi ka Bible ka ong ada don bathap eme Shillong tu sha Shillong ka ong amda te kiba ki perkhat bai don bathap sha bai hari ka Bible haba ka kren ya kata bubun kim ngam dai kata fi namar balai ka bomot hi lada sumur mentau breu uyeng nam takaktin ke jong blai sa thap namar kani ka hok toh ngan sha pia surok dan bathap pi pinong thap bang ba so Shillong namar balai kede jing jemnud ka pensu thoro ye pi dan ka hok kum unong song snong jong ni ka ri da kadon ka an pio ngam dei ban sha halada ngalai men yalap yo don namar jong kaktin ke jong blai tangan sha dan ngan syak dai kata fi upol fi napait ba ka siti jong o ude bu jemnud namar balai usha ke jing sempat e namar jong tribe shalot hande ong par yu gi bangai ba mumlong wong an wan ni pi ka ding sempat na kum da namar balai yu ke jing mamok da ki de hangta bangi ap su hakanu ka bantang ade ban jam bat hakanu ka bantang ngam dei ban jam bat kam dei yang apat bangan bitar ya ka ban le pop fi ban bitar kam dei ke basniu hari berlepop kemur fi bitar fi tim sang no rakti kata ka dei ke basnio andai ka don ka por ba fi happen hi dia kata ka dur ka badom ke jong fi haba pi ka jing bam hok ka sansara ka yeng ke namar ladam dei kum ta kum ki bangai ni sha sim ka bu no ta bar hang ni dei mata ka ning of fi men ong fi da su sangap ke iba kum masuk ba ka ni ka kentien dong jamnun barok la ban sung tho hanre pe wi petros rul nong balai de khot ka ba sa mo ngi pe ta ni ka por ka kren ngani ka tin ka jong trai hang ni Andrei to ai bakan long utau buriu balari jong ka donut ha ka jing pen ibha
kabamsem kajong kamansim ba jemnud bat bajarjar kabalong hakmat ublay kabukordore Vì hang ni em cái đi cái batai cái kamram trong cái tengah ta. But gi baro em ni di cái kurim cái trong Krista. Vì cái Bible hang ni cái ong Henry to ai bahkan long uta briew balari trong cái donut ha cái jing pen ibha cái bamsep cái trong cái mensiam ba jemnud. Kemamut em cái ni cái jemnud em cái đi cái bari ta. Cái đi cái bari cái ba pen i. But kum long ni jemnud ni pen i dah cái balong charjar kan. Hiday namar kata em tentang kebun bang ibu ke jingkli. Hato kum ke Kristan ngila na em banai agitation kan. Ngila na em ya kata kan ke jingkli. Namar boleh Bible dah kelamiu i ang no. Te asik Christian ngila na em kan. Dia ngila banle jar na. Pangi jemnud ngisha. namar bunsin mo ngiji ibe kani baki ong ba kibangai Kristan mo daki kisah ka ba sya kan ben yu blay jong ki kisah be re da kan ben pat ikwe pat ki blay ki bun ki kinyam kim sya ai kata re ki nomar bun sin ki bri ki bam sutho ki long ki ikam kan ote kata ka jinget jong Kristan ma blay baki Aisha ai kata re kim tepat ba kata ka ji Aisha ka dekat kum ka ktien ka jong blay terawa ka jim ka jong imo kum ka strat mene pastor fi ong hey bu Jesus Christ wi kai te ba thap Shillong to sha Shillong ho da re be yalap nam ta ka hok om ngide ban sha ai kata re da ununu briew shuan ha ka lenti sin ke chu thap te karon ka ke ban yadai ngi nga strat kum ba upatras ru ong ne te ong Henry lada pisha shi tom ruah ka benta ko hok suk mapi Henry wat shep ting na kata ka jing shep ting jongki lemne wat ki kuslai Henry to ponon burom yu kris kum utra ka donut jongpi bat tolong ki ba kloy hala kasni ya ka ban ai jubab we po we baro uba pan pi ha ka jing pin ini ash pangata ka jing kermen ka ba happy Henry da ka jing jemnud bar ka jing tim burom Hot lagi ki briew ki kraningi hot ting teng gi sutu kum ki Kristan ka ktien ka jong blay ki hikai ngi bangin Islam ka hikai ngi bangin penret rei ting teng rei ka ktien ka jong blay ko ong te bangi wan ban pen inyai ki briew ka debe da ka jing shep tiang ba da ka jing jemnud ka re kata Kamu ngim clear kan kidan. Kum kidan mo Shillong si i komedi no kan. Ki shadon hapo ki news pinda page. Man gamet prabaje ne khandai waje kidan ka to ka panel discussion. Pagladon kata ka news bah kata ka panel discussion kita ki bawan ban discuss hadu ki daerah akti no ta. Kamu ki khamdai ta ka jing jemnud. Ki khamdai ta ka jing sotho. Tadai na mar kata kan. Fi kum ki bangai ngi rong kam sotho kan. Bau blay u khmi lenti yang ngi bangin jemnud. Andai klam khmi lenti yang ngi pat. Bangin long pat. Kiba syak jem ya kapop kan. Kadai kata. ma Moses ro bu i beki haba wan hiat no lum senai mo ha ka to sa pus ngi besop kumiet haba i beki Israel ki lapop udap ka jibitar hai bu pun mu bret senani ki tigi mau likni apartel Berkapi do thor akti do blay so do mauro. kre no khamla te mani sha boni i ka to ka pop Kham ta me fi ka to kapor kapop yu i ya ka jing khut jang ki kon Israel. Fi hagi to ki por haki balong ki festival ne ki balong ki tamasa jang ki ka jing kemen ga jang ki barobor karon be ki jing jot bat kata hadu mantaro ngala ga kran ha ka bakan jaman siem mo hakinu ginu ki tamasa jang ka perthai ngala banong fi da khatin no way ne la khatin khasi bong ka sex ka di bandon be lani ka jing ya dei ka di bandon be pinda I kano ka tamasa ga ano ka jing le so ba even what pakibriu ki ya bayale kemen wat ki baghaga karteng ga jong blay ru ka poya ka ta but katu ga di jing ijli ka ba kraw tam namar balai Egypt ki jule e kata ha kita ki festival kam tam ki juan mani ha gitu ki wa Nile ka judon ya ka to ka jing ele ka jong ki kat kum ka jing long ju ki Egypt mot kani ka wan ra ru ka ju begini ki kon Israel ki le but ki long lung khoj ki la ya bu a kat kum ka ba ki ya batai ho kat kum ba ngi puli na Bible kim tip shu ya ka jing le ran but kiwan balalong kumbala pa wakmat jong blay da kajing long khoi but kata kawanra bo Moses usutho bo ublay hakapor ba ki penmi yaki naki Egypt penmi yaki ki beruspa klam penmi yaki belum khoi de kabamot habaki pa long khoi what Moses usutho yaki ai ka bo ublay unle yaki wong sha bo ublay unle ngadai manga Dai namar kata namar balai umi pli as a messenger mo but habo umi pli ya kata lentau no ya kata balai lentau namar uangan ki klik mangai da gini
Namar boleh kei ke baki kila le kila paulung khot ken. Tesu perkhat ada paulung khot. Namar dan arban tak si jemnud. Udan pat balong ham yu kumujo. Ki kon jong job ki ju khawai. Baru job man ka step ujuli ban ajeng kinia. Fi u ajeng kinia yo baki kon kila le pop. U jemnud te snengi ki kon. U jemnud u eli. U jemnud bo ju snengi ki kon. Kei ke bajia Bakini ki kon ki dan not balai sim sendonta. Tingsa ki kon ki pat don bor ban keta ya ka sunduk jutang. Sunduk jutang de ban keta de tang da urang baling da. Pat don mano-mano bala ban keta. Lada. Katu ke yeng dara. Kamino. Kabamot ki don ki nongra ki de ki lebi. Mdei de kon jong urang baling da. Henry u eli u jemnot. Yala ki kon kapop. Pi kata ka dia ma la dangi Usai kapop. Tu usai kapop bam. Jemnud dia kapop bam. Kapop karoi. Jemnud ka dia haba puiwan nak tin jable. Semua tentang fil akran bad ilok. Akran dak jing sarong. Hari kawan ka tin jable so tengah bakla. Fi jemnud na. Ka dia kata ta pi sya ba ublei un kran figen. Pi finum sarong. Wal ada pila tip ka tin jable handa pi ong be. Ngakwa ba mo u ne makaman pan ma pam. Fi jemnud dak kan. Namno stop. Oh, tentang ila jemnud aduk kata-kata tentang aduk ba. Ia compromise no wade ka ktin ka jong play. Yang ba le kumno ma habia bahabat ki briew. Tading ta habban shu ya la jam palate. Wade ka jing si sharu mo len la kalen no. Nomor ktin jublay ka ong kumway tanda ka ini ki ong kumway ngi su thu bahai kata tam le umno ban ya bahabat ki briew. Tading ta ngi habban ya jam tak ada not kamdai kum kata mo kata ke jing not kamdai kum ta ban jam not adu kata-kata ba ngiklet na wat ya ka ktien ke jong blai ke ba ktien jong blai ka ong ke dei store ba piong ngi ka tum tan mo ngi jam ha ke ke bo blai ukran ya kata ngi jam ta ngi pediang de kene ka do not ngi ka pediang ya ke ba ka ktien ke jong blai ka kran kamu jam not kamu kan ngi do not ngi ka koloi ban pediang de koloi ban kejit ya ke ba ka ktien ke jong blai ka hikai ke dei kata Henry ke ba ko ktien jong blai par ko ong ko bijili. Yap di ban yang persya kata. Yang persya ba kidon ro ba sisen pila yo yu tra ta kidon me ki kapane ba ulok me kalok umta kidon ha kalong yeng wa ki bru ki la yo yu tra ta yo kumno pha la yo yu tra man ta nga iman pha e no no. Henry nga kwa ban ai man se me fi ko ki me ki kapa ban kwa ban sai fi kim de ba ki e do no. Namar ka jik chi sha ba ki la yeng am kapan mong ba ki kren. Fi truths always kana one hurts right ka one ra pain mate kumenta injection da fimla wanong da yo injection makanong pang andre vi da lake hospital em kim budbud kim ai da dawai tablet ki su thu bet ki don kam budbud ka dik injection ka makan trikam ka tin ka jong blai em kalong kum ta da teng ki khon jong fi la ban de ulok ni ka lok teng la kran aviang kum no la kala bamut kum ka di jong yo pik ma pi gen Namat ikran ni kecing sisa, ke donut jong pi kam jam, ke ke bounce biang ta, mereka pai kala biang ban jubab yakine, pilong kumta. Badai namar kata babun sen, kalong kaba pat ladang ilong kumta namar yok ni kelalong kumparogan. Ulai yo ya ke kamba ke jong blai. Kawai hadin kawai ke klam kala yo but kam tak mu blai em pindal sopla. Uai ke jingai ta. Wai cingai ai namar kam kata yu paro udan ni gabor kam kata yu haba kam kata yu em dei nama kata u donon namar kam pat kata marmen hadu bo blai ang mentangan kata ka bakado u kata yu phone kan fi kelong kunjur kidan ki bun pa ki bro ki donon namar balik kam kata ai te yela de suk pen kan ben suk bakumta teng mo khabai ai jing pla ba yok hia kidi de bala su making sudah kita ada biar keren lupa pak kumta dalapang lah jong hang ta te but tip hang ta bo blai yo ta man klaw tu dondot mau aju perkat bentar ada kibreu em ada kimik dan ke jing ya kendu hala dem ka ba man kala ka jingala ka wan bet hadu dalai kendu hala de but dei namar kata ujisu wan em habo kran ya kanete ki kun Israel namar bale An batai fi kei bu jisu uwan man kan o suk fi ki jemnud namar balem kini ki khon Israel kila long hardcore ha ka jing hikai jong ka tora
testament berim. But kila long hadu katam kila klet no what ya kajing shisha jong kaktian. Kila klet no ya ke ba kaktian ka ba ong kila sedang ban manipulate ya kata kaktian. Namar Balei hadu ka poi fina I hadien. Kisdang ban ya bishar ya kerkombam je kisanran. Hei ba testament berim ke khandan kum kita kirukom kumno ban sai kiti. Omdan ru ya kata. Namar Balei kila stang ban kato ka download pi ngiru menta. Ngi download ngim jam Balei fitep kan yam. Namar ngi adon kato kan yam kala pen kala yang ngi ya ka jing su tho jong ka tien jong Balei. Ban ngi ka download ngi yo snow but yo snow ya ka tien. Hari ngi kam ya to kan yam. But day namar kata hadu ba padia kendo. Ban ngi ngai tu akan ke sia bangi keren yo. Piru fi ong baik. Nganget you don bapet akan ke porang kali ke first time pipet. Kam day bila jupet ba. Bila jiyo snow hari bor fi sai weng no hari kani ke sia pi poi ban sengap hadu kan ne. So try don ban keren ya fi. Ong kala no. Na kata. Wanum kala hadu kum bolong uparo da do ela jong ukun. But hadin gawan kamen sim revenge. Haba gawan ga revenge andre ka penjot ya uita. Along kata kan. Haba ngimlong ki bejam. Kawan kan ka men sim banile markiliang. But kamen sim gele markiliang. Kawan ra ya ka jingjot. Dei kata ngim yo ka kendo. Kay ka bejia pa paro di example bu crowd. What udo ka kendo namar uyap adu riau. Kam dei to film tan commandment kan. Ba uparo tu light yem. Hakata ka film han re ka jing sia ka tin jong Balei uklam light yem uyap ma uru. Anta. Namar Balei ublei ulau no eki syaka jang kita ki kali kulai. Kata ka deki ki mama, bangin yo eka kendo ngi haban jemnud, barwanum ai hadu bangin dajat ngin pen adono. Teng ngi pen eka dono tembam ya map separaro. Nei daw ibarat leki post nem umji keren umji kiubat ngi not ban leit ha ka singi Balei ha ka jeseng ban tuai man ka singi ngi duai ngi shim ya ka jing kawai utrai. Ngi yong umlei te kata ka deka bama de kata upol uang akawai korin khatwai ta to yet phi yala de namar Balei yo ka dono jungi kambat jam badu Balei bat kam jam ru ye kibru si sel da ka dono jungi kam jam nam tau Balei kam jam nam ta kibru ngakan ma mo pastor to ka film ba ya sna to kam slami makla nga 2011 or 12 wat pendom yang au ba dom mo to ka dialogue hanto kamut babun de gisarong to ka jing dono jungi ngau ba dom briew Fi tentang kibru kisau ya katu dah. Ya katu ka di ka bama ba. Abang ikren ngong fi kini ka topik da pakat kalong masuk ba. Han ra ka bakta yang ya pi. Yang i badan hang ni ya pi be pi hatung ngilong. Pat kum ta ki jemnud. Namar Balei ban keren ka masuk ba. Ban keren kini ka topik kalong masuk ba ya ki yala de. Tentang ngim ya keren. Haye. Shipara ya keren daki post nem. Tentang barki kon kum ta da ki kon barki me ki pa bat ngi not ban lek so trai kata ka de jemnud kam dai ka jing jemnud kawan ra de kata ong u David ong pen kelai ka donot songa la da mem pen kelai pitu kata ka jing kelak kawan tang no trai de kata ong 1p baro ki batat bat bakya ka jingkit ka ba ba wangan pen jam nga ya kata hikai na nga aka da kata namar Balei udah tang utrai ubala ban pen kala ya ka donut jonga bat jong ilang iwe piwe Da ong to hikai na nga mo. Long kumbalong mga. Tadaying ta vefin yu ya ki ba kraw ya ka ba ublei unle leng ba jong fika. Ta ong to shimi ka lengkor jonga na mar ka long ka ba jam. Baga jingkit jonga ka long ka ba sting. Ong le ya ka ni kadai ka ba subang palat kadai ka ba snultanat palat. Kam day ka ba kya kam day ka ba wong la fi don ya ka ni ka donut ka ba jemnud. Ka jing im jong fi kan long ka ba smubang tamba ublei un penat kamro. Ya ta briew ba jemnud. iya ka testament berim ba jemnud tam de Moses har de Briew har fi da pe Jesu pening snon ke jemnud alor jong ding pana fi wang to map iki Bakim tip ike gila ta mana mar ba jemnud pe Stefan lem na faro ko ma ukeng long lang fi jam lang kata ta ko ra ayo jam lang hari ya sai ukuran ya ka jing shisha labo ko ma urke wa yu i Pag sutu ika ta mo pastor mo la da ong hi ba tof
Mendai basarong. Batof de di jemnud. jemnud kiba penret hak tin Balei Kiba laban face ya pressure. But fi tolerate na ka banta bo briew kalabumot. Yang gitu kamning besok. kami betul tolerate dia pop andai fit tolerate pat Mga kan mau sim kadon ber pastor hapus fajar lamit kata. Kata singutan do bubuah yang ukuran labitar sia tapi ngangai pastor labitar. Hari jemnud bun kalabumot. Namar Balei kei bakran nam ukun thok kalab yang. Handrai ngisu tho bangi haban solok yu haban up bo un kala ka bamot haban up ken ko. Kadi kata ka ban sim em kawan utrai. Nala dia tapi la serai dah. Nak jeng long do. Try pen kala namar Balei. Alangim jemnud em ngim don kapor ban up. Siman menta tentang khot kala bamot dah. Wan kala bamot ki jeseng. Ngi kwa no mos no wan mare no wut. Namun tentang subitar tapi labi yang naik khot su. Tentang lei subitar tentang kiwan padoi dah lawa jeseng. Mana lah khot doi bapang e wan. Kita nak ba ong ngi ro. Som de shuban doi oi kadai ba ong. Namar kim long disiplin. Hari kadai ke jeseng. Par ha jeseng omikai disiplin. Ha jeseng hikai kumdo ban em. But lada ujisu usha iki kena. Namar kisanran te kim sha. Mau jisu ye to ganong kananda ula kwa e ban buri ila dia ban mo. Namong kwa ban kendo no. Hanu sutu ba kani yang dai namar kata. Election no he. Ngidon ni ka bangin sakri. Klamong bangin sakri tang haidu iti por balong jeseng dala wai ro. Kiwan okay. Hala gide ro ki breu ban so tho kan. Himde ban sim kabu kan gi jemnud ro. Tang balasha. Kata ka de ki ki benta ka bomot. Utra udan yangi ban hikai man ka benta ta. Alor ka jemnud. Namar kan ong fi ba kane ka transformation ne kane ka jingkala ka man ka jisngi. Kane ta fin haban ya man ka sngi. Teng fi kelan fi angan yang biang. Teng fi kumbitar Philip pan map. Fi anong ye fi em unong pan map em ukam kraw ban unong map da. Namar unong pan map em ulai penret da. berperet ya Penret da. Kadai kata ta. Mo. kata Kadai kata. tak tahu mau ngal ong fi nginum la bangin yo kini ka jemnud dalam dia Kala dia dah ka nginum la nginum la Nama kan nature jungi. Kadai basolong. Ta sorong. Kadai nature jungi lo kum kanja. tak kan mulai di mengang nong sumar jumpora tu Kumta ta ngi. Nature jungi dia kum ta ta. Mengilong kum ta. Hari perkat ma pi u Joseph. Ta su perkat pi storong ada dai ma pi Joseph. Pilem no. Itu ki henben. dah ada yang mengawasin syar haya ka injek ke di wan gini teh kemat namar kemat bayi kan Oh. Kadai kata teh Piniam sarai. Unum Yam yam. dah. Perkat mo udah yam dah. Verkat syadi merau teh akid jong le jong teh berulama cibuan teh Pi da ong bede merau ha to ka poram. Teng ngim su tho ki lo merau. Merau ha ki por long tek beris nyang unta ta. Pi ngiri ki jing ri ban kai. Ki breu ha to ka por ki ba kai. Kai ki breu. Ka ba mot ha to ka por kadon ka to ki class. Ki high class ki kai ki ni ki ba yo. Bat par bede merau da pi puli ki bun ki kot ki batai yang tu kumno bagi di tiet. Ya ki merau la perlung khoi chua ban pej bo don ka jing sadang. Don ka jing mong ki beniat ki biang pej ki ti ki bo don ka jing tuna sok long tek kembali wat marat kan. Kumatit senyang ni tiet baik balap biang dah. Pi dei hang ta har pakau Joseph usha ada kata hande porbo wan gian men u e ki upan pai ta de ki jing no ngi pen pai ne em ni ka basnio Kadai kata ta ba ki kwa ai ka khndo ta ka de lupa ta putrai wong yang sa ai te yangi pani ka ri wong an ai de kata hade un ai kum no la da ka mesim jungi dukhi perkhat don ki breu yo tak arajar square feet ke yeng la so sarong te phi kum bala yo lut do hi kani ka jonga pi ngim don ka to ka mesim em ba gen long humble mo Ika Bible ka ong mo ublay wili persa ber ki basarong surong hari ki basongurit dukun tiyo fik kawan songane we kentin sengurit kajing sisa kini gidi na ki hi kentin lui sengurit jemnud ki wan na ka jui hanrai ni aingo hagani ke bentam ka ketin khasi ka khamrus pa ngi dan bun ba kani ka kentin na kini ngi habadit ke nya na de ngalong na em kom ta don ngaso wa kani ka por pidang abet itain wan panmap no pi film leit la de panmap no leit la de sa kam klaro panmap besa le yu tam bania ba namar Balei try uong ya kani ka bentai yang ibangin suk bat ki baro ka handringi barobor nyongi ap la ba pi klem bakla ha ka khamat la jong
handai ma pada khmat jingi kum phi phi baklam lei pan mam lei teng em jemnud em pin so ben nga sale ben da lei finum sale ben blei tip ka bakhamba ban ai phi ka bakham khrau ban ya ka ei teng ki bakini phi yu ya kata bu try jungi long bala mo nganget hagani ka por kani ka jingi kren ka wan ra e phi ro ya ka jing ta ka jing kala ya ka jing thau thamai ka nyo phi pe yong pastor ngi te ka yang ngi ba donut ka jing long jungi hayeng kum ta tar ngalar ban kut hagani ka por lombangani ka tin mo kani ka long kum ka jing pang her pateng da tapi kimi par ba bitar pe ki khun ba bitar ra tadi kita ngi hapan kut ngi sutu le jorum sha ba bitar namar ling ka mau ipar ba bitar email ba bitar ngi hapan kut na abi mei kala ba mot isdang ban kala ngirung ngi sutu ngi don kami kata ngi haban pendekut dia kata bar kham ta me benang ban pendet benong trai ke me ongan le ya kata pida perkhat vi u abraham lu dali wat yu lot do kali wat liu ni u ne wi andai udah sutu ya kata ka dia kecing im kusta dia kata jisu ong mahabu kran hang nem ki don ha ke tu ga jaka ki parisi ki babun ki bawan bu kwa ong pi wat sarong ya kata nyam jokpi penrit dia lade long pi ki bajap tran ku ya pingin le ga ban duai ha kan ga pon menta ngai ti si pastor bantai mo menyelam yang isi kicing duai Tangani ka por ka mamantang hin ya duai na ka banta jong pi banga nget banga ka tin ka bangili snow ka long jinker khu bangin ya duai ka ni ka por ka mamanta bo blei si sha un ai fi da ka download ka batmai la ka download mau ka ega no ka no la ka download si sha ka long kumu mau siang ka bible ka ong pa ka tin ngai ka tin mar ka tin ka janga ka long ka ding ka long kumu tau ternam ban pluet jeni tiki mau siang bangai video snow ka tin ka jong blei ngai baka download na ka jing ka poi sha ka ta ka jing kala ka ba jam kan bangai fi op diang ka tin jong blei pediang bangin ya duai ni ka ski menta bo blei sha um thamai ya ka jing jo fi bangai ka ni ka jing kran jungi ka ni ka ski nom long le noi na ka long jing ka khu fi we baro ni duai ni ka por menta try ni ka por nga ai ngo me go pa ngi don nang ni ban ya kran ni ka tin ka jong me bangi songo ta try o ban snow tho ya ka tin ka jong me ki ji kai ka jong me ki jiliu e ta try o ka yar polat ta try baro I por I ba kendiat ko kunat ngi ban ya kran ni ka tin ka jong me nga duai hang ni ka por nga snow ba bon ko try ka tin ka jong me ka ta ka pen kendo ka tin ka jong me ka pen kala ka tin ka jong me ka pen thamai banga da ngai ko kan ra try me da cloud no ita ka donut mau blame and I ka donut do a try hai ni ba go try bukum ju a pi kong ada duai don sibun nga ka por bo blai pen thamai ya ka jim ka jong fi ndo menta ka singi ngai ni ka donut mau ka donut ka ba e baro ni ka donut jong ka jing bam ngetru kan ria no na pi ka wan ka men sim ka ba thamai ka donut ka ba thamai kan ka men sim ka ba fin nget how Jesus Christ ya ka ba tra un yo ban panan kamru ka jing ka jong fi nang ni shakmat ta ka donut ka ba menchua ka la let no ka ba rim ka la let no akmi ki aka baro ki jalong thamai ka ba thamai ka wan na pi na do ni ka singi bang ngai utrai un yo ban rong ha ka download ka ba jam ka jong fi ka ta ka jing jemnud ka jong fi ta ka download aba ka jam ngai utrai yo ban rong bat ma un panan kam ka jing em jong fi ka duai ngai ka khu bi ka ni ka singi ha thank you Jesus amen but amen ngai tran ka khu fi na ai bore fi ngi yo ban ya crunch show ya ka tin ka jong blai bang ngai pinam long tang kita ki nong yo snow Rigi nong le ka tin ka jong bleng ngai fin experience sha ya ka jing pen kala ka download ka jong fin na do man da ka singi ha ka thank you Jesus ngi duai amen